ïeit i mei i pa ïa ngi, naduh ka sngi ba kha ïa ngi. Ha ka jingrung kaba khatduh ka jong U Trai Jisu Khrist sha ka nongbah Jerusalem, la pdiang sngewbha da ki paidbah Israel. Hynrei U Trai Jisu Khrist u ïam pang mynsiem pait dohnud na ka bynta ka jaitbynriew Israel baroh kawei, namar ba kam shym la ithuh ïa u kum uta u Messaïah uba la sleh jong U Blei. Ki ïohi ïa U Trai Jisu da ka jingïohi da kawei ka rukom kum uta u political Messiah, u Messiah ba la pynsleh ban wan synshar ban jop ïa ki nongshun. Hynrei U Jisu Khrist u wan kum u Messiah uba shah shitom namar ka pop jong ka pyrthei, ki jaitbynriew. U Jisu Khrist u ïam pang mynsiem pait dohnud namar ba ki jaitbynriew Israel kam ithuh ruh ïa ka por, ka ïa, ka aïom jong ka jingwan jngoh ka jong U Trai. U ïam pait dohnud, u la rung sha Jerusalem ban pyndep ïa ka jingïathuhlypa jong u Sekhariah. U shong halor kada, u dei u Messiah jong U Blei. U wan ha ka por ka jong U Blei, ka jaitbynriew Israel kam ithuh ïa ka por. Bad sa kawei u ïam pait dohnud namar ba ka nongbah shongpdeng jong ka jaitbynriew Israel, ka Jerusalem, kam ithuh ïa ka jingïeit jong U Blei. Kumba ka syiar ka kwah ban kdup ïa ki khun, U Blei u kwah ban kdup, hynrei ka jaitbynriew ka kyntait. Te na pdeng jong phi ruh, U Blei u ïam pait dohnud pang mynsiem namar phim ithuh ïa U Trai u Messiah. Phim ithuh ïa ka por jong U Trai. Phim ithuh ïa ka jingïeit jong U Blei. Kylla kaba mut, ngeit ha U Jisu Khrist. U Blei u ïeit ïa phi. U dei u Messiah ba la sleh ban pynjot ka jingtrei u Soitan. U wan ha ka por ban pynim ïa phi. U kwah ban kdup ïeit ïa phi. Phai khmat pdiang ïa U Trai Jisu ha ka kyrteng U Jisu Khrist. Amen.